Kublai pi baro ki viewers session par hagani ka video ngan peni bat ngan batai pi hagwe de bat kwe ni ki khubor Laitkam ki ba dang shulain manha ki ne kising kata ka ba dang shu penmi ya ka notification ha ka laitri ku September ajar option but subha lada pila de ban page hagani ka video one no plan no sedang no ban apply na ku tai ki push ki balai Opposite Meghalaya kemudian ke government jobs in ya page no ya kan ke DSC recruitment kata kepa lapan mi lomba ka East Khasi Hill District Meghalaya di ba perlok kani ke di kubon Laitkam kabalai apo East Khasi Hill District Meghalaya kata kemudian jongga District Selection Commission but kani ke total number of posts kadon hadu total number of posts dan hadu chispa new po handai nagabantai jungi ki khasi jain tia bat garo adon chispa sauput li post te mau ha hadu chispa sauput li post ki don nagabantai ke post DSC te kideru ki post ha ki ba ki kerdan kimda pan ki kerdan ki ba he te page bhai ke ni video jika post ke banungkong nagabantai ke DSC recruitment ke LDA banungkong ke LDA dan lower division assistant but ke total number of post ke don hadu dai po atli post ke don dai po atli post mo nangta nagabantai ki on reserve you are ke don totally nagabantai ki kasi jantia bat garo kadon hadu nyo pusan teli nagabantai ke post LDA kadon hadu nyo pusan teli di post kan mau ha perlok apply nang ta gitu di post LDA lada pila pendep ya ka qualification aku bayar kad di post LDA kata kebumut lada pila don ya ka certificate computer pila ban apply nang ta gitu post hasil kata nagabantai ka online application hilala ban apply nadu ka laiterik u September hadu laiterik Oktober kata kemumut shibanai tik pio pon nagabenta ban apply na mta gitu di post have to in pe no menta in nagabenta ka post ka baar hane ka di ka sectional assistant but ka total number of posts hane ka don live totally but nagabantai ki on reserve kadon southly but nagabantai ki khasi jaintia bat garo pade khasi jaintia bat garo kadon hadu arpundu tuli ya nagabantai ki sectional assistant ru ki don hadu arpundu tuli ki post namta ki khasi jaintia bat garo nagabantai ka post ka balai kedeka fishery demonstrator but the total number of posts hangne kadon hadu khandai tili namtagi fishery demonstrator on reserve kadon iwe but namtagi khasi jaintia ban garo kadon pratli ki post te hangne phio pratli ki post namtagi fishery demonstrator but nagbanta kabasau kadega forester namtagi forester 1 total number of posts hangne kadon unfortunately nagabantai ki unreserved kadon tang artali nagabantai ki khalsi jaintia bat garo kadon hadu khatratali but nagabantai ka post ka basan ka badai jong ka soil and water conservation hangne ka post kadon khandai tali unreserved kadai sun but nagabantai u khasi jaintia bat garo idon hadu lightly order SCST ru bidon to ngan ongi katamo Henry
Nagabentai ki khasi jentia ka post jong ka soil and water conservation ka don khatlai tili ki post the snow ha parolo khantam ikun samlai ki bana ap khmi lenti kumno bupin la ban apply nam ta ki post beper hadin bala penmi lang ba ka government ti kani kadi kalan kabu nam ta jongpi wan open sabai link no ha ki official link babu habo description box te sedang no ban apply but lada pim tip kumno ban apply nang benta kini ki post sungha bun bu I comments jongpi ngan yele kat bala ban hikai lene ban yaram ipi kumno bu pin apply na ka benta kini ki post ban na ka benta ya payment ani ka pay skill hangni nam ta ka pay skill jong ka post number 1 kan de ka pay level 4 sorry na ka benta ka post number 1 LDA ka pay level 5 Nakabanta ka post number 2 ka pay level 4 pay level 4 nakabanta ka post number 0 ka pay level 4 ani ka number 4 pay level 4 but nakabanta ka number 5 ro kadi ka pay level 4 hi di lada pimtip katno pio nakabanta ka pay level 4 ro ngan sabatai pi next video lelere di kala di ka salary ka biang ha nakabanta ini ki post ye wanam kuslai apply bait nam tang ki post lada pio pila tip kono pio de lada pim tip ru ngan sa hikaya pi ban ngan sa pen calculate pi kadi ka no kani ka level 4 ne level 5 mo but shishuru nakam ta ka age lani ka rata ka ba pila ban apply ka age rata ka ba pila ban apply kadi khat ra hadu life ho arsnem pat kandon lu sansnem ka jing penjalan talani ka relaxation mi ang mo tak bumot khat pra hadu life ho nyosnem ngidang la ban apply na ka banta kini ki santeli ki post santeli ki number of post regi post ki don hadu chispa sa ma but shushuru na ka banta ka application fee pade nakabenta ka application fees pade kadi tang san pho tang ka awi ko pos kan mau ha nakabenta jungi ki ST kadi tang san pho tang ka kawi ka application fees te phila ban apply lut baro kineru ndei kesyong ha ka jingkwa jong mo tang ba kawi ko pos san pho tang ka te tang ta hi ha ba yadi bat kini ka kubor Laitkam ka bamta so shushuru na ka banta ka qualification ha ba yadi bat kini ki post buker ki bangala de ban pan singo shepi te na ka banta ka post ka banungkong na banta ka post ka banungkong ka badai jong ki LDA tiga qualification na ne ka kardan ka ba phila ban apply na ka banta ka post LDA kan de tang ya gitu ki candidate ki bala pandem ya ka matriculation na ne 10 pass Tila da pila pendep ya ka 10 pass ru pila la ban apply na kumta ka post LDA but ide ru ban don ya ka certificate computer mo la da pikwa ban apply na kumta ka ni post LDA but kumjuru na kumta ka post ka baar kubdei jong ka section assistant kata hangneru ya ki candidates ki ba la pendep ya ka 10 pass hangneru kinu gi kun samla gula pendep tangya class 10 ru pilala ban apply nang ta ki post te hang nem don kam experience pila baik ban apply mo te rei pia ban kre pa na gum ta ka written test ban nang ta ko post ka balai ga ka badai jong ka forest demonstrator te hang ne pade ka qualification la ne ka kardan ka ba pila ban apply kan de ya ki candidates ki bala pendep ya ka class 12 kita kebubut hak science streams but ka subject ya ban sim ya ka biology ka wini ki subject hang hakate ka science stream mo hakate class 12 te kanau ha ki candidate ki bala pendep ya ka class 12 hak science streams ka wini ki subject ya ban sim ka biology pila ban apply nak benta ka ni ka post forest demonstrator but nak benta ka post ka ba sang pade ka badai jong soil and water conservation hangeru japan pendep ya kelas 12 hak science stream hak science stream mo de hangnep de klem ong re
ya kan subject sim hendai kisin ba pila pendep ya ka science streams pila la be ban apply na ta take post but kumjuru nam ta post ka ba san ka ba dei jong sorry dina kam ta post ka ba sau ka ba dei jong ki forester kemudian jong forester hang ne kapus ke balai jong ka forest demonstrator kapus ke basau ke bedi jong ka forester te hang ne ru ya ban bendep ya ka class 12 ha ka science stream mo hang ne ru ya ban bendep ya ka class 12 ha ka science stream but kum juru ha kapus ke basan ke bedi jong ka soil and water conservation te hang ne ru ka qualification ke ba phila ban apply na ka bata kate ke post lani ka kardan ke ba phila ban apply kan de ya ki candidates ki bla pendep ya ka class 12 ha ka science stream